Ka khubor kaba napoh ka ri Pakistan, kane ka dei ka video kaba la ïoh ring lyngba ka CCTV ha ka por ba utei u nongtuh u la leit rung hapoh katei ka dukan jong utei uwei u briew hapoh ka ri Pakistan. Bad hashwa ban ïasngap ïa kane ka video kaba la kren ka ktien Hindi, bad ïoh don na pdeng jong phi ba sngewthuh ïa ka ktien Hindi ba ïakren kine ki arngut, sa peit kham shadien ynda ka jingbatai jong nga ka la dep, phin sa sngew kumno une u nongtuh bad utei u nongdie jingdie ki la ïakren. Bad katkum ka jingsngewthuh Hindi jong nga malu mala, une u nongtuh ha kaba nyngkong u la rung hapoh katei ka dukan, u la shim kumba katto katne tylli ki tiar ba u la ai ha u paralok jong u bad pali buh hapoh kali. Ba une u nongdie u la tip ba u dei u nongtuh bad kumta une u nongdie ruh u la shu shim beit kita ki pisa kiba don hapoh katei ka jaka buh jong u bad thep beit hapoh plastik bad shu ai beit namar um kwah ban don ka jingïakulmar bad utei u nongtuh. Hynrei une u nongtuh u pynban u la wan tur ha khmat katei ka jaka thep synduk pisa jong une u nongdie jingdie, ba une u nongtuh u la ong ba shano ki pisa kiba heh lane kita ki notes kiba heh. Hynrei une u nongdie jingdie u la ong ba um don namar u khlem die jingdie. Bad kumta une u nongtuh u la khura hi hapoh katei ka jaka buh pisa jong une u nongdie jingdie. Ba une u nongdie jingdie ruh u la maham ba u la ai pisa kiba u la song kumba katto katne ïa utei u nongtuh, ba u la ong ïa utei u nongtuh ba un ym bit shuh ban wan hapoh katei ka dukan jong u. Bad ïa kane ka video la share lyngba katei ka Twitter account kaba kyrteng ka Prats D, bad kane ka video mynta ka la saphriang stet bha ha ki social media hapoh ka ri India bad kumjuh ruh hapoh ka ri Pakistan. 10-20 तो रहने दूं ना? हाँ, 10-20 रहने दो। डाल दो थैली में। थैली कहाँ है? ये ले, गाड़ी की जेब में डाल। ये भी डाल। कितने हैं? बड़े, बड़े नोट कितने हैं? यार, अपने पास काम ही क्या होता है, फारिग ही बैठे हैं। देना पड़ जाता है। हमारे पास भी नहीं है यार, हम भी दोस्त मजबूरी में कर रहे हैं काम, क्या करें? अच्छा है ना इमरान खान। वो यार, दोबारा नहीं आना यार। इंशाल्लाह दोबारा नहीं आना। छोड़ दो यार, ये तो वो छोड़ तो दिए, अभी क्या है? कितने होंगे यार, वो 1000 रुपए भी मुश्किल से होंगे वो। अभी ये भी बहुत है हम लोगों के लिए, यकीन कर। यार, वो दे दो, खुले दे दो यार, 10-20 वाला बड़ी दूर से लाता हूँ मैं।